Kane uni u shna du ri ne. Ne temo Burlin. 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 Da u Burlin. Da Burlin pynmih um. To kane dei ka motorboat kaba shna hi da i Bah Augustine nangne. Te ym donkam da kiwei kiwei pat ki rukom, hynrei donkam tang slipar bad ar tylli ki jok Hondas. Bad motor. Ta. So, paralok parajor, ngi don mynta kane shnong hapoh Ïawthmei. Kane to ka west mo ka east Jaintia? Ka west. Da hap west mo? Te mo na Sutnga stai shiliang mo da hap east. Oh, to. Kane ka dei hapoh West Jaintia Hills, ka dei ka lynti kaban leit, ka ong beit shane sha Garampani pyrshah ïa kata ka wah Kupli stai shiliang ka don. Te la phi i hangne kine kiei kiei baroh khoit ba phi i ki dei ki jingshna kiba pher bha ba phim pat da i bha. Hapa pynïu ma da August sa shisien to ka um, da i um to ka um. Ta tam lei te sa peit bha hapoh Front Media ba ngi la leh video ba best bha. Te hynrei kane hangne ka dei ka motorboat. Te pynïu ko, pynïu biang ïu, August sa shisien. Te nga tharai bun pynjong phi ki bym nang, ki bym don sap, dei bym don sap, kiba don sap ma kiba jaituh. Ïa peit ine i video khnang ba kan long ka jingmyntoi, ym dei ra. Namar ba kiba bun ba ki khynnah jong ngi ki jaituh palat im ka peit phone. Ma ym dei ra, to ra, ma. Ki im na ka peit phone, peit shane August, peit shna August, peit. Te pynïu man August peit. Kane dei ka motorboat, motorboat da ka slipar. Em hoi bu tu. Em hoi. Ap sa ïarah ha jaka ba don um. Ai ni lei kai stai shipang, shibit. Mo, sa ïarah snem ba kane ni pynïaid hangtei hapoh um jumum jumum jumum. Speni phi ka rukom pynïaid hapoh um shibit na hapoh te hapoh wah Kupli. Lada ngi pynleit kai. Te bad kane dei kaba best bha. Kane em u dei u long kum u flush ha por ba phi leh pynkhana. Te bad lada dei ba ka dap ka um, ka mut kan da la kiew ka um, tok, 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 em, ka sa pah siren. Oh, Iwan? Oh, battery. Peit kan da la dap ka um em. Nangta ka sa. Ïu. Ta. Ta. Ta da la lut ka um ka mut u la hiar tu jok shapoh. Da la dap ka um. Kaba mut kitu kiba kwah thiah sngi, kiba dang ap ban dap um. Te phi lah ban order ïa kawei ka dien August kaba phi lah ban thiah sngi baroh shi sngi. Nangta da la wan la dap ka um ka sa shu pah siren hi phi sa kyndit na ba thiah. Kita dei nangta kiba jaituh kiba kwah ban peit sah ba katba dang dap ka um. Te kane ka dei ka siren ba kajuh ka por, kane ka siren ruh ka dei ba na bynta kita kiba ki myntuh. Haba pynïu mat tu ka ï. Ba da wa em ba tuh ki bru. Peit pyni phi ka rukom tuh, lada don mano mano ba tuh. Mut pyni phi kano ka rukom ba phi lah ban ïada ïa ki bike jong phi, scooty jong phi bad kiwei kiwei. Ïa ma. Thai da kane kaba heh hynrei kaba best. Oh, te shu buh na ka borti ta shisien. Ne don um na te borti. Ate ina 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 te meli to te du ni. Te bad une u dei u stand mobile. Te ha kano ka dur u long te nga sa pyni bha ïa phi, tang ban pyni shuwa khyndiat ka long kumno ban da leh. Saw phi shim ïu ka shot. Shim la katu na ka mana na. Ta. Ïa ma peit pyni ïa phi. Te da kano ka rukom ba phi lah ban ïada ïa ki nongtuh. Te sa pyni ïa phi. Te sak ta peit. Mynta ngin pyni ïa phi lada dei ba shu buh mynta phi lah buh ïa ka bike jong phi hangne. Lane let's say, oh te katai katai to ïa katai ma ha. Te une u dei u ei ruh ei ba nga sa batai bha ïa phi. Tang ma shu buh mynta. Ta. Te don mano re mano ba kwah ban shim ïa kane ka tiar ka jong phi. Lane shu buh ki plie ïa ka jingkhang lane ïa ka gate lane wat ïa ka bike ruh jong phi lane kano kano ka mar jong phi phi kwah ban ïada ïa nongtuh mar ïa shim ïa kane peit wei ar lai. La sawa la ka shnong ka thaw. Tendai tendai. Ni nem. Te ba ka rukom shna hangne ruh ka pher bha. Kam dei ruh kaba shna kata rukom ban ong ba kaba eh kaba jynjar, hynrei kaba suk bha rukom shna. Te kan ym pyni lut ïa kata baroh kane dei ka sap jong i August. Juh ka por une hangne phi peit hangne une ym dei u klong mobil. Te phi ong ba dei klong mobile ïu re, ïu re, une u dei u Bluetooth speaker. Ha boi ba kajak ni wan. Ni mo? Ni. Welcome to Bit Music World. Yo, the Bluetooth device is ready to connect. Nice. Ine. Bluetooth mode. Connected. Ta. Te mynta kam dei shuh ka por party. Oh, ïa, asha, te ngan pyni hi da ka jingrwai. Ha tem sur biang shisien ïa u. August, the long. Sur. Ai, ka phone jong nga. Ai, ka phone jong nga long. Mynne la dep pyndait. Pyni phi kawei ka jingrwai. Mo. Em ne, em ne, da kane. Pyni phi shisien da kane ka jingrwai mo. Ine tem jingrwai shisien ban pyni ïa phi. Oh, da katu. Ta, tem da katu mele ta. Ha. Tem ta, tem shisien kano kano ruh shisien. Tem tu jingrwai mynne ruh. Ha. Ta sap. Ada mi advertise ta. Kane ka dei ka. Ta, kata kam don bass re. Ta pynai ka bass. Yo, dep. Em, kane ka dei ka. Oh, la hap charge, hap charge battery. Te kane baroh khoit ruh ka dei kaba. Ka dei kaba phi lah ban shu charge battery nangne beit sak. Ni, te ki briew kiba la, kiba ïoh kum kine ki jok ki briew ki bret. Hi August ni shna Bluetooth speaker. Te nangta de pynïoh mat tu hi ka, oh, ta ka fountain, te ka fountain lei te kaba ler bha. Ha shu pyndap um khyndiat ïa u August shisien. Tikai fountain pyni shi. Shim. Ha. Ta, pyni phi sien, pyni phi fountain. Phi lah pyni fountain tang sha Akulan. Ngi Shillong jong ngi te duna um palat, ym lah pynmih fountain. Te ha por ba ïalam kai ki nonghikai ïa August shapoh Akulan. I wan phai kiwei te ki ong, enjoy. Ine te shna syndon da kane nangta. Ine. Te katno ngut te jong phi kiba leit Akulan kiba wan shna kum kane ka jait, ym don. Tang August marwei. Ish. Te ka kam kum phi i kumno ma syn poi sha Akulan mo ma syn i kane phi ong okay ngan pyrshang lang. Phi shu peit bniah beit te. Phi shu peit bniah kato ka ïoh kato ka jaka. Phi idea ne pat don hikai phi ba ïarap phi ban shna. Shna hi beit. Te phi peit kumno te phi idea kumno kane te batai ïa ka. Ba don motor hangpoh, hapoh ki boat tang ba kim pyni re. Kim pyni re motor ha. Ki briew ki kheiñ beit, kato ka um ka shu filter beit hynrei da ka juh beit. Ki tan kumto pyni biang. Ka hap biang pynha ka juh. Kam loi, kam hoi shano shano ruh kum kan ha juh beit. Te mut nangta ma shu wan sha ïing phi pyrkhat da ïa ong ngan shna kawei. Ka katno shim por phi ïoh ïa kane. Shna ïa kane. Ar sngi phi shna ïa kane. Namar ne leh ki pipe te mo, pipe umsoh. Hoi, hoi, hoi. Ne ruh ka tymmoh pon to. Oh. Ne wan hapoh ne wan ki tayar. Ha, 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 ha. Ba sniew. To. Mo shu tan me kum pynrung kumto, shu jrong dei. Ish, tip top. Pyni tuwei de tu ba tan um mynne sha im tu. Uni wei ruh ba tan um. Uni wei ba tan um. Pyni tu sien. Pynsum na ti siar tu shapoh. Phi pyni phi peit kane kawei ruh, kane ka style peit. Ha. Ïoh, de peit. Ai um sa mynken. Nice, nice, nice. Te kane baroh khoit ka dei ba shu leh hi ka kane phi idea ne bam kane. Na ba shna machine jong ki briew. Aha. Ta. Ini lei te barit ba suk ba shu donkam beit tang ban shu ai tang da ka ding ai battery ne ai ding ne ne ka la ïaid hi ka la shad hi. Te kane uni ruh shna du ri ne. Ne tymmoh barrel, Burlin. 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 Dau burlin. Na burulin pynmih um. Apa ni? Peit kumne, ni burulin ki briew ynda la dep, da la lut ni ki bret shatai. August shna kumne. Biang bha. Biang bha. Ini dei 5 tyngka, 10 tyngka ne? 10 tyngka. Tang 10 tyngka la lah ban wanrah invention. Teka ka. Uni u motor u jong kaei uni motor? Jong machine, motor machine. Ah sniew. Machine ah sniew. Ni mut machine khap sniew motor. Pynmih ni, dep ai. Ïoh dep. Ta kaei de tu mynne ba kham pher ne. Oh, bu te u tu robot. Pyni phi tu robot. Oh, kani ruh bu best ba. Kani te sa shu leit peit hi da tu video. Kani dei ka kali khwai. Ni kali khwai kaba lah ban tan ïa ki, kata ruh ka long automated kali khwai. Te pynmih sha tu ïa u tu robot, te pynkai ni robot phi sak shisien. Shu, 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 shu. Odi, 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 kit kali, kit kali, kit kali. Oh, pia ha, pia ha, pia ha, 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 shupo. Oh, di, ini em tu robot. Hai. Oh, di, la leit shopping, la leit shopping robot. Oh, di, phai shane, phai shane. Oh, di, aine, aine, aine robot, aine. Ani jing start robot, ani, bej. Ini em. Oh, robot ba start ha. Bad kani de, kani ka dei ka? Machine, ka dei ka grinder. Kani ka dei grinder kaba phi ïa thied rem da ki phew phew hajar. Kani leh hi bej sak. Shu pyndait jingtu la ot hi ni shar, shar, shar. Kani da ki blade ïong wa let no. U sharpener. Ni da ki blade sharpener shna grinder. Ïoh dep. Nangta de, kani de dei ka kali khwai. Ni kali khwai, ni kali khwai lei kaba khlaiñ ma kani, da la pyndait da battery tu kan tan lut baroh khoit. Te utei ruh ba ïa u remote ruh u long hi te. Te, ha ha. Oh, ka fan, ka fan la pyni. Oh, bad uni de. Uni hani u dei u gas dei u ei. Pha gas dei u ei uni, uni u dei u sak. Shu mynta wanrah ïa phi ba long ban leh khap sniew ne ym dei khap sniew dei jing pynmeh light mynta sak emergency light. Ine em. Kumba kano kano ka mar kaba la sniew hi, ïa August pyndonkam ïa ka ba kan long pynban da kiwei kiwei ki jait jingpyndonkam ni u battery kumba kane ban da charge u long mo ne. Interesting, very interesting. Te anyway, te kine dei ki baroh khoit ba phi ruh phi lah ban shna, tang hynrei ka shong tang ka jingsmap jingjaituh na phi ong no na. Dei. Te i mei jong i August. But nga try kane dei ka sap. Don hi na ïing kiba don kum kane ka sap kiba ju pyrshang. Mynshwa. Kumba dang sien nyngkong jong August. Ni te hap leit leh exhibition shisien. Share share hap leit rah phi exhibition. Mo. Ap ngan sa ïu, ap ngan sa. To lehse na batai ki lada ki don ki nonghikai, lada ki don kiba dei na ka liang jong ki innovation, technology lehse. Ngan ai phi kane ka lad ba phi lah ban explore ïa ka sap ka jong i August, i dang leit class 10 mynta, dang class 10. Te bad kine dei kiba i leh shibun bha kiba in dang leh ruh ne shakhmat. Te lada phi kwah ban kyrshan ban ai ka jingïarap ïa i, i don hangne shnong kane dei ka shnong Ïawthymme hangne hapoh West Jaintia Hills. Kaba jngai ka wan na poh ïu, na Shillong. 80. Dei me? Mo. 60 na Jowai hangne. Dang mo 90 kilometer, shu buh jan 100 kilometer ïa. Ka naduh na Shillong. Ka surok ruh ka la best. Te phi lah ban wan ban peit ïa kine kiei. Tangba ïa mynta in dang leh matric mynta u snem. I mean, la shim snem in dang shong class 10 mynta. Bad kiba bun kine ki tiar ki tar ki mar ki mata phi i hangne phi ïa i. Nga dang i dang first time, nga try phi ruh phin i first time. Te sa jingkyrshan kaba khraw na bynta jong i, bad sa leit ban follow i hapoh Instagram, bad kumjuh ka YouTube channel ba i don ba pyni ïa kine kiei baroh khoit. Te ka, to ong ïa ka channel jong phi bad ka Instagram account jong phi? Instagram, Master Making. Ha YouTube pat, Augustine Sengchai, bracket MR Making. Te sa kynmaw, sa kynmaw engineer nangne napoh, ym dei engineer la dei u innovator nangne napoh. Ïawthmie nangne na Jaintia Hills. Best palat. Ngi trep ban ong ban pyrkhat ma ngi ban snam kane te. Ym poi ruh phi shano ruh. Triem palat. Dang kane ka rta la lah leh kine te. Biang, biang, biang. Ïoh mynsiem bha kiwei. Hynrei aïu biang, plok biang saw, betul? Haba plok biang sien August. Ha ni. This is good. Du battery. Du battery charger em tu dei. Ha. Ha, la shim la tam la ei. Teng teng i dom i u namar ba u buh sha pa ïing. Lal. Lu di tiar u dei li hem ge tiar ma khan. Ise? Te. Nda la da pynlang pynlum ha ïing ruh ma. Wit. Te ngi dom i u tang ba ngim tip ba. Tang ba mynta la ïoh i ba u la nang la shna bha. Te ka mut tang shu ïoh i wei i ba kham pher te ka mut sa ai shu. Te pyrkhat ki kan long ne. Ya. Ngi pyrkhat pyrkhat ban lah shna ko te di te. Te le di bilor sting bro, bilor sting. Peit oi. Ni. Kino ki bajet ba pei pynlum pynlang beit hangne. Honda. Teng teng i shu bret i i. Ngi shim bat khiew shu bret shu kawang namar ïa lehse kam trei kam. Ta te la. Pynlum pynlang i. Ai. Shipah, ïu ne, shipah, shu leh, shu ring video ne kawei, ïu ba sei tiar, ba sei tiar ba fix beit. August, te leh ne kawei em, ka video ba ngi lah ban leh. Shu phi shu shim ne ki tiar kumto, fix khyndiat kumto kumba shna te khyndiat. Shu leh ne khmat tok. Ma. Shna na kano kano ruh leh, na kano kano ruh kumba dang shna kumto te. Pynwandur. Em da kaba da kine jar ne ne. Kajuh hi tama. Ha, kum, kaba la dep shu tama shu pynkhih wire kumto, shu screw bha ki tyre de ki tyre ki tyre kumto. Lane ta glue, ta flex quick kato ka fan e kumto suki suki. Tang ban shu ïoh ring video mlu mala mlu mala. Tang ta. Biang hi taru. Shong da la ba shong ba hang te ba don nang kiti kiti ki. Ngi wan hangne rud um da mynta katei ka motor boat. Tangba ngin ym shong da katei. Ngin shong shong da kane. Start the motor boat. Dak slipper beit. Come on. Let's do this. Wan tai. Ano kham jynda. Wan tai ki, em dei kham kylluid ke. Start. Yes. Oh, ïoh de. Oke, than. Oke, than. To kane dei ka motor boat kaba shna hi da i Bah Augustine nangne. Te ym donkam da kiwei kiwei pat ki rukom, lei donkam tang slipper bad artylli ki jok Hondas. Bad motor. Ooh. Em, pyndap kita rana, yo, like, yo, ra. Pyndap, pyndap. Oh, pyndap, pyndap um ruh long hi. Kan dong tu. Kan. CRB ni ma. Ai. Ha? Hoi, kita. Hoi, hoi. Ai, pang la, ta de. Ooh, look at the motor boat. Look at the motor boat. Ooh, yo, deep. Come on, come on, come on. Dari slipper ba heh la shong la. Ooh, deep. Oh, jar jar ha motor boat, bai. Come on. Nice. Bit dei. Bit dei. Oh, di la her, la poi sha Assam, la poi sha Assam kata te. Oh, la duh noh, la duh petrol, la duh petrol. Ya. Lei lei ruh pynbeit um. Oh, ïoh, dei battery ne. Oh, ta, ta, ta. Ta te ka la her, la poi Assam ita te. Oh, come on, come on, come on, come on. Oh, ka la her sien sha suiñ, la her sien sha suiñ te. Oh, di. Ïoh, de, phi ïoh hap battery shapoh. Ah, te la poi ke. Nice. Nice. Te la ïoh. Cha. Ïa, ïa mess noh. Too good, too good. Triem bra. Te sa peit ïa kane ka video, kane ka interview kaba ïoh ban leh bad i Augustine nangne. Hapoh Forefront Media, sa buh ka link hapoh, phin ïohi lut ïa ka jingkren bad ka jingpyni baroh khoit ïa tu video mo. Khublei shibun paralok.